Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke donbosco media network. Kimat kiba kongsan mentakas ngi kilong, jan sya rakbor kena kendai senem nabir lap kipad ba naklau. Pu pum kedur kedar kasnong mauring keneng. Rakhe World Pharmacist Day ke MGPA Hasusutham Auditorium. Ban, jir ke VPP da uba Tony Winston kum UCM HKEDC hakajaka uba Shemborlang. Bat mentah ini apa sih Khubor ke bakambnya. Uwe uhebret badang kendai senam kerta ulalaj salit nak tersim jangkir nong rabor hinin kesengi arkusau tarik Nailur hakapor sau baje AA nak jingkloi kibre kosnong banyami ipat ba nak benta ban wadi ute uhebret. Kani ke jingja kala jia hakasnong bir kasnong kabadan halenti ban net Shamaurong Riboy district. Katkum ke jinget hu kakmi jong ni uhebret. Kala ong bahakapor sau baje janmet kala pha ye ukun ban net shim jasniang. Hendrai wan pai shu shayeng. Kumta kala pentip no shakasnong. Bat na kalyang kasnong kila penlong ye ka jingwat snong. Bat tang hadien ar kenta kata hakapor hendrai baje AA. Kila lap ye u naka wei ka klau. Bat latap ye ka met jong u da kasla. Bat uni uhebret tip briu shu. Kumta hadien bakila penki bat kersiu ya ula kendit benriu bat layalam ya sya hospital. Bat na hospital kilap ba kam syamladon kanu ka dakmong hakamet lat no tang ka jingat bat jingjingem ka jan. Na kaliang gibor snong kila penlong ya ka jing tokit halor kani ka jingja bat la pentip ru syakibor pulin. Nanang dengan paslat dengan ihang na kan tiap being tar na kan ka situlup di kisla kan ka sadam kan ka kecap kan ka dusman. Tengah idha bade ka pia ta kan sawan tengon bah na kumno su tiap be ka smat empet ra ka tangki romki ra tang la persiu ngala hala hadu sausin sapenki ka smat mulmala tu nga sapenki na sadam ki no tu saki su song bat ikne be ya ka kli chong ta hata la wan ipa la wan ye ting mare ya fut tu sa lap hadin balak sas la lap ahne la su tiap so tip brium tip yu su ra ta khmat empet ne ra ngala hala hame si hame ki sa mau tiap be te be ki me ra ka tir bet be ne ra ka ti ka ta kede por kana beje da la riu tam ni kitab da long kitab be da kini islam bayap hane ki sadam ba isai pada babun da hane sadam sekitar kitab be hane da bakti berkejan kitab be da slam isa dia ba jing pi kat kum jing tip ngam basnong hadin begini baying kila thot awet fashion ki jan baying ki funinga la poi ka sansteng dei sansteng ki funinga bat nga pada ka jing kloi kum bagi ong bagi jak kun tengah la sim ka bat nga la kat bagi don ki bro snong ngal pondot bat ki badan hidukan na no ngal tanut sne bagi ni da poi sne ki ong ba empat yo ida tingi poi tingi ken ong ba bagi nap dia botis nyang na na tak dau ya pha bagi bro sne sapok klau ndai dangi la pha sibro sapok klau ki barung lang ne ki dang rung ki barung lang te dang rung long sodong bi ini ka klau ngi la rung ne kin get pat ngi long don sti sitam ma ko bo sang don sti sawak ngali pilang te nang liang jong rong ba ni song ngi ilap pa ilap tu klung nenang ti duhai ngi pat da jing stat ngi la kiu ben kelawak brok kan selap di da klung tanta am ya kata te ngimla bonong semua kajing suba te kadam i semua sen de banasnong ne de banamba de katangin mumla mentip yang kata mengila dang liang ye bersneng ngimla he mentip ngila ilek pasang mentip se yo de banasnong ne de nabar ngila pha pada kumpan nging ngila lidang ban fa FR ya for precision ngakwa sebenong ba kawe hi long ba kum ke jingwan pini long ba pen itu pen yu yakim ki nong hikai ki kena skul badan pindon ban pelaj pathat bat kum ju e ki mi pa bagi kun kilik chesna akwa he bakin husiar bakin bitilenti kenang ba kanum ja kum kene kadak kami ja bat ngisem ne po senang bat ngkerpat ru sekar ne ka police station kum ba ngi la ya pa iba FR jang kerpat iki bakin simkya ya ne ke sabut ibu senang ni bat ngi nong ilang senang Kumshi benta ban rakhi ya kasngi kha jong Mahatma Gandhi ukpa ki pat kari India kabalingku haka ar tarik risau kador barsnong mau ringkeneng haka jingelam jong uba Peter lawai kala penlong ya kasngi penkuch nong ya ki saudong saukun barok away haka ar pusan tarik Nailur katenat penne pensa bat penroi klau jong kari India Ministry of Environment
Forest and Climate Change kelak kener ki slakti ban sno lang ha kani ka jing pun khut ya ki saudong saukun jong kani ka snong kipat ba kan thei bat shinrang samla samhoi bat ki khulung khna kilami rinti shriak ban pun khut ya ki lat ki dong mat ki lenti singken jong kani ka snong Hakani kasni ladon lang ru ka kong V Sayo, Scientist and Nodal Officer jongka Ministry of Environmental, Forest and Climate Change, Shillong Regional Office, baruba Jeff Kenjing, unong seng bat nong sedang, yaka Cleaning Surrounding Project. Kibala shim benta ban pen kuit lang yaki saudong saukun, ban pen pu pen ping yaka mei mariang. Hakapor no sngi kadur kadar jaga mau ring keneng kala tengshan bat pu pum kum kathei samla lut kabala kring ki khmat jong kinong let nongwan kinong sosnong kemorket kawanas kinong sosnong kinong let nongwan bagjing khoi kede ka kodor bagjing khoi karong kamu jing trelang na boro iliang tinga itu blai ini ki bawana po kaneka Ministry of Environment bat ka Climate Change Scientist bat ki boro ki bayawan man simatalang de ko na kinong kengkap pada development bat ek blai kerpang bagjing khu ru ya pi ko i ba Jeff ma kenjing i pelashim kini kita buat petip yang apa i kwa benda kini projek ko senong jing ini sekali yang senong sobat agak cukup belai kwa sibun nam ta kini ke berkhai ba cukup belai kerpang ska projek clean surrounding ba kini kam bahasi kini ya cikmat ba kan long ka ba job nak mata ke jimutoi tang chong ka projek clean surrounding hari nam ta ke jimutoi ki masalah ba kamariang ki berkhai boleh sibun thank you cleaning mo ngi se job na ko project ni ka roadside cleaning activity roadside ko bang iskun khoi tang ya roadside hi ti ngala perkhat ni kali yang la slem ha mo tang ba ngirung empat ya long empat long organize ba kin nomor dengilung kinyut tang ni nomor seni tum dei tang musulum bilor sin fi on khoi seni tum la pen khoi lot ke ku mai yele do fi yele mentan ti ka ba don bok bat ka ba sno tanat hang ni ka long ba ka Shillong kala pen biang hi kali bar kin bakan kinyut fi di hang ni kali combination long hoi ke project clean surrounding kata hadian ringkat pada dorbar Shillong jong ka Shillong mau rikneng ndrei ga wholehearted support pat jong ka Ministry of Environment Forest ke katu kasngi phone kong sayo nga moi kong dari scientist pat senior nodal officer ni yung mengidon tak program bahab pun koi pidon jaka ke Jakala ready lupa ngila perkhana stem dengan kontak ni ba Peter sini belum rumah Shillong dah hantar ni sapoi sini. Dekani ka umde bungi omba nginawan pun khoi bungi hapun khoi lenter nado nang tes du sini bon le kata ngimantang ngidon po mau rikneng ngidang dep na po pom le rante. Di hendrai kan ni pat kan long ka jingker siu thia ni Shillong besani ne ya no bi ngi ku mengile hang ni piro ya tay apa do bando do pimla bale maroi ba Shillong leni bat gino gi office de gino gi organization the bikot ngi rungi sotona ni bonwan ba depends pan piin sei ka Shillong kumno ka jingwan ka jingle tungi kata apa long yangi kan kundai kiwi tungi pa ka sei lang kumni nama ka Shillong ka thadu ngi kan khoi kumni kan nama ka ka bangile kan ni mata ni ka dei nama ta ka lawe mo ka lawe ki Shillong na ka ban ba pi bangi lum mentan hopeni me ban ngai ngielum mentan gini plastik e bro khoi gi kong e dang yelum hang koi plastik e mentan to ko ke tim gidang yawan gidang ya bam refreshment te agini ki plastik gi trap ki sa trap gini ki mo ki gas ki repair especially the greenhouse gas te ki release pat nang ni sakaji engineering mensia mengite kan ngi layat te pro ka plastik ba kadai ke e katno ka jingsni pot o kampot ki don li hangi gi bala bet khndo da fiti gum tu hi ka long gum bret ka sujabo hendrai ka konten yang plastik kalau gum ju hi ti tang ita kan na kaliang ngi tingi sia terpat long boleh khoi pangatai long gi boleh khoi sumare kamarian Kaseng kiriu shampang yaki dawai dashin Meghalaya Government Pharmacists Association MGPA. Haga jingyalam jongka kong Khuborjylla Dekhar President bat uba Latwan Dekhar Secretary kila penlong yaka jingrakhe burom yaka sngi kraw. World Pharmacist Day Arhajar Arpusan haga Arpusan tarik Nailur Hasusutham Auditorium State Central Library Shillong kabala wan shimbenta deki spangut kiriu shampang pharmacist ki batrei haki hospital PHC CHC naki khat arteri ki district kani ka Jylla lapanya ya ka jingalang rakhe burom ya kani ka sngi bakerpang jongki riu shampang dawai dashin daka kong Khuborjylla Dekhar President
Uba Latwan Dakar General Secretary ula ai ke jingkran lamprang kabaya day bat kani ke sngi ba kerpang. Ka Dr. VG Moment, Joint Director Medical Institution Health Services, kalalong ka kongsan, bat kalakren halor ka jing koridor jogi mati, bat ki kamram jogi pharmacist, ha ka jing sumar sukhe ki nongpang, ha ki jaka sumar nadu ki hospital, PHC, bat CHC, ban penti kena ya ki dawai dashin baki nongpang ki don kambandi, bat yo biang ya ka jing ko jing kia, ha ka met ka phat, bat ha ki jing mut jing perkhat jongki. Hadirin ka jingelang rakhi ya kani kesengi kraw lapun bud sada ka jingemir jingmut halor ki kam ying in-house discussion ki bayadei bar ki jing trei jing kta ki tulop bar ki wei ki jing don kam jing ki dekot ke MGPA haki kam shakri padba ya ki nongpang hakeleng ki jaka sumar hakani ka Jylla. Here and because Madam and Sir Zora could not make it because they're busy we have a meeting at the ICU. It's like a conference ordered by the Supreme Court, so he could not make it here today, and I had to leave because they had deputed me instead to be here on behalf of Madam DHS, Director of Health Services. So I'd like to wish you all first and foremostly a happy Pharmacist Day. So I think this is the first time I'm meeting a lot of you, though I have met quite a lot working in the NEHUs and several on those who in civil hospital as well. It's nice to see, but I hope to see some more faces. I can see some faces from governments as well, but I think a lot of them couldn't make it. Maybe they're having a lot of other celebrations elsewhere, rallies or educational activities as well. As you know, pharmacists, like we are the backbone of society when it comes to delivering the medicines, and not just at the counter. Like we are doctors. I'm just going to go in a very short and a very practical manner because I used to go for audit prescriptions as well, along with some of the team from MMDS, like Dr. Baxi, which is not here today. She's joined the Shillong Medical College, and Borshan, the storekeeper from MMDS. I think I can see him here today either. So, without you all, what would our prescriptions be? And just know just how bad the prescription of doctors are. Some have such beautiful handwriting, but when we look at the prescriptions, for the normal person, I can imagine it must be a real dilemma for them. Like how to take it. We write in a short way, with 1 BD, patients don't understand that, but you are there to take care of it all and make sure that the patients are there to take the medicines in a very correct and proper manner. So, without you all, what would we be? In fact, just when I look at the prescriptions, even I don't realize what is being written. So, then I said, okay, I have to send it to a pharmacist because they know better. Do you know what's written out here? Tell me it out. And for them it's very easy. They said, it's like this. They're so used to the doctors in writing, they're so used to what is being written, so they don't have any problem in reading out the prescriptions and administering the medicines to the patients and telling them what to do. So, on this day, where you have gathered to celebrate this World Pharmacist Day, it's a great occasion to say that you all, just like Madam has said, are the silent pillars of the medical fraternity. Hadirin ka jing ikam uba syambor lang renja kum UCEM ka KHEDC henin kesngi na kaliang ka Central Executive Committee ka Voice of the People Party ha ka jing lang menta ka janmit ka syemya ka rai ban IT no ya ka shuki CEM ha uba Winston Tony Lingdo uba de UMDC ka Nongthamai constituency. La ban pen kan mau ba uba Winston udeiru u executive member uba dei pet ya katanat trade ka council hakapor bayalam uba syambor lang renja kum UCEM hakini ki nyau benai baladep. Hakajinga lang ki MDC ka VPP ka KHEDC layadon lang ru de kinongkit kam jangka party
nadu u presiden rangba ke parti uba Arden Miller Basayomoj MLA na Nongkrem, General Secretary but MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency uba Dr. Ricky AJ Singkon, uba Bright Starwell Marbanyang MLA na Maulai but QA de. Kumba kalong menta ka KHEDC kadang ap ya karai ulat ke Jylla lanu un penlong ya kedor bar kerpang na kebenta ke election CEM uban wan shimti thamai. Ngaba ngaiba nakapor support kino hikai ki haban mi surturong ban dawa ya jong ka kumu nongilam ka BPP kai BPI halo ni ba kino hikai ki haban mi surturong borobor pi menakani hak assembly ka bladap hak jisang ala depan admit ya ka resolution ka jonga hak beri bat ka jinge kai ba ka jingmu jo ka government ban pentrikam ya ka Meghalaya education grant te ngam simla yo lat namar ba kapor song dorbar ka lingkot han mo ka timing ka lingkot te bat ngalas ngodiau shisha to kasi bangam simla yo lat te gai ka bangala ngala share ya ka tu ka jing pen kre ka jungan na kam ta ka miji shaki press ten ringam iba pini pen mi te kalong ka bodon kam ke ba pin mi ken ya ka tu ka statement ka bangala ip pin puli yang tu pin sasotu hang tu ka ka nongrim jong ka party hang tu ngila keren syai ngila keren ya ka education hi bro koi ha ngila keren ya ka jinglong ka jingman jong ka education tengah try la da pin puli ya ka tu ka resolution ka bangala pankre bangala share ki shafisa ki press kan nyarap pi pa pin soto ya ka nongrim ka jingi kom ka party hakabri ba ka jingi amdai tang jung ki deficit pi nama report pin ya keren hapo assembly to question or ngiyo man keren tangi deficit school teachers nei deficit system dan re hakani ka resolution ka bangi ngila pankre kom ka party ngila address ya baro all types of teachers mot baro ki category jung ki noi kai ngila keren lot ka bomot pa ka party jing kamlong concern tangi ki deficit school teachers ring ngilong concern ki SSA teachers ngilong concern ki ad hoc teachers baro but ya ka entire education department dan education sector te laranga keren ni katakan sempor te nakata daw ka bahaba pi pet ya kutuka statement ka bangla share ka Aden Media's group shim na kato penmi ya kutuka jing keren ka jing pisula bana tang just kandiat to pi ka kabaningkong hi keren da ka jing sokhya ka jing ka party ka education namangi sotho ba ka problem ka education kam dei ka ba long simple ka long complicated complex ni mo kam dei ka ba sok lemda ka sarkar ka accord ya ka education as a priority haka sarkar sotho lemda ka sarkar ka shim ya ka education kum ka priority ka daw ba hi kalong ba ka sarkar ka bajukam bangi piang ka pisa lei kisai ko be na ka por support ka daw ba ka papulong ka di ba ka sarkar ka kerdu pisa ka sarkar la da pipuli ka tu ka ai ka bangi pen kre na ka party ya bri education kani ka exercise ka ba ka sarkar man da ka le ka dei tang kumno ban persyang ban handle ya kata ka financial crisis ka jungki kadi ka financial crisis ka baka sarkar kay kedu na kata daw kamla man siu tulo baka jingthu jo ka sarkar hi kalong Kajing uot kinong rep na kapor sa kapor, kajing bambiang kayo kahat, kajing tatdor palat ki marep, kajing bambiang kajaka yang kali, lambat ki kijing don kam jang kinong rep ki bawanra, ya ki mar ki mata hayo mau ringkeneng, ki bana ki hendriu tili ki dor bar shnong. Na kaliang ka dor bar shnong mau ringkeneng lambat kajing rap ka KHEDC, kilala aban yo ya kayo bathamai, kapapaka, kabadai tang na kabanta kinong rep. Haswa ban pli ya kayo thamai. Kador bar shnong mau ringkeneng haka step joka arpusan tarik Nailur hajar arpusan kala penlong kajing sngo pat ba shakin nong rep. Kiba juwandi yaki marep jongki hakate kayo kabalong shi banta bantip ka kajing sngo jongki haswa ban pli yakani kayo bathamai. Habakren pen sngo usordar jongka shnong uba Peter lawai ulaong. Baswa baka shnong kan pli ya kayo. Lawan shakin nong shong yo bantip kumnu ki sngo hatu ki kloy ne em ban let chakate kayo bat ulaong ru baka jingyo ya kayo bathamai kalong ka jingmanto ya kinong rep hanrei ulaong
ba kasnong kampan bor ya no ru bat la ai lai lo je ki nong rep panjit kano ka ba ki kham sngo biang Nailur kata ula ong ru kani ga yo batmai ka ban Salesian kadai ka bala itho da ka an nang ba ka Market Act jong ka KHADC bat kadai ka yo jingya da lengba ka an bat haba ki marap ki hiardor kadai ka kamram jong ka sarkar ban wanra ya ka minimum market price na kalian ki nong rep ru kila pen pau ka jing sngo menjur ban lech ka yo bat kila khmi lentiru bakan yarap eki shibun don ni ka yo mengin pleno Jylla abu supli me kum tawi kayo, klem de pentep, klem de itu, ya pay sia kinong soyo. Te pat supli de kayo, kum dai ban kaling snong ka penting ne ka penbor. Ban ong ba pihak ban wan yo be. Hai jit ai me pay kano ka ba khambia. Ate kayo ka bang ipung krek ka de kayo ka ba biang. An ong e pay. Ka bala ban long kayo ba man la ka sngai, ka long kum ka collection center. Ka bala sa kinong khayi. De ki wan na ba ra chaka be kin thut yu sao. Beli sepo puding, beli sepo nong dawa sepedang senong keli sepedang sepo murah hang salai saya hang ti hak cuk kecaka kindon kinong di nong tet kindon kinong riap tuan ra ikamar kamut kapensuk kinong tet ro banwan kamar kelong betah cuk kecaka kata ka de benung kong kacing temu jung te kayo bat ka ba arang te kayo bi ai ka parking ka kham kluy kecakali sebar ko don saya ongin ong sispa kampat biang lot rangi ai ba kati kayo kamut kaladon kecing kermen kaban ai ka sikri ka babhanam ta kinong riap bat sakawi ka jimtoy lingba kati kayo kadai ka bala itu ada ka konsel lingba ka market up ka konsel ka itu ya kati kayo ka badan po pemlihir kati kayo ka badan ka jingada ka ain ngila ban ong ba hak ti kayo la sen ka liang ku sarkar kadi kamram ku sarkar ban pej la da ki marap ki hirdor kadi kamram sarkar bakan warai minimum spot price kumno ban kersan ni jing hirdor sung sau ki jing thong jing tiap per mera ni kayo bat hak ti kayo kumot ka sarkar ka suk na kumtaban warai kinno ki ain ne kita ki ban khanglat ki jing shat 8 kilo jing khanglat kinno ki jing shat nyot trong pe kino riap kumot hak ti kayo na po pulher kumot kalong kayo ka ban long trai he de pe kino riap om de no pe kilong kerat itu kayo dai ba kita ki banabar kan control kayo hungte kamot dai pe ki nong riap ki ban control kan kayo ya kador kamot kayo rengkat ki sto jumut lang ba kinong thet tengi kuwi kayo bila kinong riap ki sak nyot kador kamot na maria kador ki mariap la control ki mahajan de kita kinong khayi dai kam dai te hante po yo pumle kador ki mariap on control de pe kinong riap pe kinong riap kinong khayi pi pembe ya kador pe kinong riap in ai ka bor ba pilong ki try hak ti kayo om kita ki bawan na bar bakin lok try ki kayo kasnong ka tang ka management ka committee ka ban pet ya ka jing penya be anti kayo hare ka di ka thet ka jing lok try ki kayo ka dai de pay hai kinong rap te ma ta chet ai me pay kano kayo pila ai kayo ba pilong kan rat hai na pila kayo pilong rau kata ka song ha pay ngi lawan pentep ban thu ai pay isu esnol jing ya bi ot bi sak nyat dor ka mariap nang kata ka jing bom piang kata ka di ka thet hapen tau fer hare ka ne ka jing sedang ong ni phai da mentau phai ku kino ria pidon ki sitlei an ong ka de ka bor ka sarkar kan sap ban pet ban take care ka ne ka jing ya ka sung phai hare dam i kum kino ria pinong sung snong i sapret la ka jong ngim don ki sitlei kan ong ni phai nginom la ban wiang ka ne jing ya kamut ubako nang ko ba her nang her kala da pikwa ba ka ne kamriap kamring kan ko an ong ni phai pinong kam ka jing sitlei ba jing terlang Hakabayade berkajingja aksiden hakamit arpusau tarik Nailur por shipaushiteng hasurok ba National Highway hakmat Nongpo Civil Hospital Nongpo kabala wanra ya kajingyap hashen ya ubarista miliam ngam arpukandai senam kerta ubana kashnong umsau kwan Uni urang ba ulanya ya tuk ML05Y3698 bad ulatenra ya bus night super AS01GC3288 kabadang led cekitan silchar bad kalakplu hadu banda ingkong khat Katkum ka Khubor balayo lumjing tip ba Samla ubanya ya tuk ML05Y3698 ubalit bantenra ya bos uday ubala tip kerteng kum ubarista miliam ngam arpukandai senam kerta na kasnong umsau kwan riboy district kumban shupen kan mau baute Samla ula klat no henen hi kamit hadin ka jingja accident ka bashir kay da ka tuk ka ba unya persha ya bos ka badang mut banlet shasil char hadu banda kan kemding sundan bat ingkong khan kijing tokit kidang ya chaprang halor kani ka jingja
Tanim lagi baik. Baik tanggernya bar. Oi, klik. Dalam ini tolong. Pada itu ki Khubor ngilapoi syakabakut terhadu bangindaya syambiang Khublei Shibun.